Ka keruak kubur nampak madiak lalu bala ong kumne. Ka kubur bakerki caka jela Meghalaya. Dak mesti masuk ya halor kejiwan kata yantra Hindu menpelong haka rali haka arterik ubenai banwan nak benta benkentu kipat ka brih nyutrap manombin syu ban bamdo masi ban pelong ya ka masi ban mane ya ka kum ka blei ka India ne kata ka modar god ngakutu kipat ba kamtam ya kisang balang kumne harum ka banikong pimtip ka egeji tumu kini ki kar Hindu yantra shalendet nulor kitip kena bagi jalan north east kimpala ban pedang ya kata ka campaign jongki ban khang bamdo masi Hendrational Dead Part imat kadon AA kita ki hidden agenda jongki kabar haji perman jonga shimet kamanipur kala usop dung pan penpat penpra ya kate ke jela imat nek ka soft target jongki ka de ke jela Meghalaya imat da ka jing persya ya kane gaya dra ki kimen bala da ke jela Meghalaya jongi ken kelas ka jela ya snam lada kala kum ka jela ya snam ki mastermind challenge kinong mission accomplished kabasan namar kata kum kinong susnong kababha sikat de e banginlong ki briu ki bejajai hendrei ki baka jabing pat kabanep kum ka wajlam kabahan riu pihapan ken mau kawai lada tiak ni kum baklah banle klumar hakate gasni da kabapan kam da kitiar pen mensau ye kite ki jaj benriu ukharindu hasat lakari India selia syu banshim kuput ye ki balului ki bosong rikam bat pule ya ki kun samla jungi ki bodon syabar ka jelah kabahan nyau tak kata pila bani i ka attitude jongki ki babun ki illiterate religious fanatic jongki ni kishit nyam Hindu kim salia banwan yar thmai ka jala jongi kabadon tang sitro akhmat jongki lada ja kumano banlong victim de ukun kabri hunyu trabi hak jinglong balului kabapra u president ke HNYF ba Lewis dong da kababurom ulama hamteng balada kinut banwan penlong rali hasulong kibor ki bahajrong ki hab banshim jingkitli kabumut kini ki kun sambla kilalong ready kino ki jingja pasusi mana bo dong wat mangar ngodom hendri ka jing bitar shla bunsin kalong kum ka jing shlei kaba la shu ban khang kaba khandai na kata kadau khnang banyada na kino ki jingja pasusi penep yo kolom mat penep ru ka jebing lada kadawa wat ban tho sha ka home ministry jongka sarkar India bakam dei ban ailat yakini ki yatra ban pelong rali hasulong ngasni ro ban ong bak apil ka dei ban lejru wat chadu ka office jong prime minister kari India kumjuro Syaurahul Gandhi kum leader ke opposition ki MP jong ngiru ki hambat shim kia bahaya kan nikamat penekeren ceki bor bahajrong penkhanglat ya kum kini kirali ki bala banwan ra ki jingja basu per jaj benriu bashipo nalor bala apil chief minister ka jela ban uhu minister kumju penkhang kan nikarali ngasing ban ong bahadin ba philada banle ka bahatam lada ki bor bahajrong kim sngap kalas apil nakaliang jonga kalong bakum kinong yalam seng balang kumju kinong mikmat jongi khamtam ki bedon ka opposition bat ki wi pat ki rushim phang kan jindal bhapalan ban counter ak platform sendon jongkane karali dak badibet persya yaki balai hajala Meghalaya ngimparla bat syirta hiru ngimparla ban priang ban khang ya ka bamdo masi ngirai penrem yaki hak platform sendon khenang bakin tengah sis sendon nang ne syakmat nangai scam ka dialog ne kaya keren suthu kalong ka babahatam banyada na kino ki unwanted eventualities ni kijingja basusi ngkermen scam ba ublei ubangi mane bachakri unyada yakari berkajaj benriu jongi singba ko ki kun samla watsha ba kino ki jajing klumar kimi na ki kun samla ka briu henyu trap ka violent site kande ka option ka bakadu na ki bakadu tam lada hagji bomban se kadawa ban thomi kasang ngin pen isha kapartei baki kun samla jongi kimdei ki khawput endre ngimjit ningkong dakalti tibriu tiblei ba dakajing start berkajing sempang baro nalor bangilale ya ka babahana ka babahatam ngangek scam kum kari tibriu tiblei uta ublei bakrau national debt unya daya kari kajaj benriu jongi kanomlong kum ka next Manipur kabakadu ngakentu ya baro bangin simkhia bahai kane kajing temu ki khar Hindu banin penlong ya kajing duai habari bat haying hasem ba ublei try kenrap ukuduk ya kajala jongi hapo kita penyang jong kublai sipun ya pi baro kinong sengap ya kanika kubor bakham kerki